Shisien ka tham bad ka lymbiit ki la ïateh lok ban ym ïa ïehnoh iwei ïa iwei pat ha ka khia ka shon jongno jongno. Kumta ha kawei ka sngi ki la ïakut ban ïaleit beh mrad na kawei ka khlaw kaba bun ki sim ki doh. Ynda ki la ïawad baroh shi sngi ki la lap ïa ka dien skei kaba dang thymmai bad kaba dang sah jingiew syrwet. Kumta ki la ïabud ïa kata ka dien sak shi sak haduh shiteng sngi. Ki la lap ïa ka ha i law bniap kaba dang shong sah lynnong ba ka dang ïohthiah bha lyngngai. Ka lymbiit ruh ka la rung na ka tyndong shkor bad ka la dait haduh ban da phlei sha ka jabieng. Ka tham pat ka la khap da ki tnaw na u pdot haduh ba un da dkut. Kata ka skei ka la khie kynsan nangta bad ka la rynsit kulmar ïa ka lum ka wah baroh bad ka la kyllon ïap harud lyngkha uwei u tymmen. Ynda ka la ïap, ki la sdang ban ïa pyrkhat kumno ban ïa pra ïa ka doh. Te katba ki dang ïa pyrkhat kumno ba yn ot pharia ïa ka, ki la ïohi ïa uwei u tymmen uba shyrti lyngkha hangta hajan. Ki la leit kyrpad ïa u ban wan pynpra ban pynïasam lem ïa kata ka doh, bad ki da kular ruh ban ai kyndang ïa u de. Une u tymmen ruh u la kohnguh sngewbha ban ïarap ïa ki. Hynrei shuwa ba un puit snieh u la pam kawei ka ktang kaba jrong bad u la phah ïa ki ba kin leit tong um, khnang ba un ïoh ban sait ïa ka jakhlia jakhlait baroh. Kine arngut ki la leit ban tong ïa kata ka um na kawei ka shyngiar kaba don ha them lum. Hynrei la ki la pdiang katno katno ruh, kata ka ktang kam man dap satia. Kumta ki la shu ïa ap ang ang lano pa lano ba kan dap kata ka tyndong. Phew seh uta u tymmen buit duh, u la lah sam lyngba ïa kata ka ktang, khnang ba kine kin dup slem, bad ba un ïoh leh ïa ka kabu ïa kata ka doh. Une u tymmen haba u la ïohi ba kim pat lap ïa ka buit shukor jong u, u la pynstet la ki kti ki kjat ban pra ïa kata ka doh. Ynda u la lah slor ïa ka pasoh baroh na ki shyieng ki shruh, u la pynkit ïa kata ka dohmet sha ïing ha la ka tnga. Ynda ka la lah wan on lut ïa kata ka doh, u la leh mynleh pyrta bad mai dom ïa kine. Haw, u la ong, kata kata ka jingslem. Leh noh hi da lade, ngam lah shuh ban ap, shim ïa ot hi da lade ïa kane ka doh. U phet noh artat soit sha la ïing. Ynda kine arngut ki la wan phai ki bapli ki la lap sa tang ïa ki shyieng ki shruh suda. Ka doh baroh ka la jah rngai shaei re. Hangta hi ki la kut ban leit wad ïa ka ïing uta u tymmen bad ban pynhiar kput ïa ka jingleh shukor, jingleh lyndet kaba kum kane kaba u la leh ïa ki. Ka tham ka la ong, ïa ngan pan ding ma nga na ïing bad ma pha nang ap ha lyngngop. Ngan tbeh shiliang ti bad ngan rah shiliang ti ka doh lada ka don ha ïing jong u. Pha phan nang wan on sha ïing bad nga pat ngan nang leit paleit tbeh ding na ïing jong u haduh ban da lut baroh. U la nud ban shukor im im peit peit ïa ngi kumne, ngi ruh ngin kham sian ban ïa u. Kumta ki la mih lang baroh arngut, ki tang shu lap ïa kata ka ïing, ka tham ka la rung ha phyllaw bad ka la ong, ko ma, shah seh ngan tbeh ding na dpei jong phi. U tymmen ruh u dang kynmaw eh ïa kata ka doh skei u la jubab phuhmat kumne, khie leit tbeh hi da lade, shim utu u kseh uba don hajan dpei. Hooid, la ong ka tham. Ka tang shu rung ha ïing shatja ka la ïohi ïa kata ka doh kaba saw haiñ lehaiñ ha tyngir. Hangta ka tham ka la shim shiliang ti ïa kata ka doh bad ka tbeh ding pat shiliang. Ynda ha lyngngop ka la ai ïa kata ka doh ha ka lymbiit bad ka la pyrsad phoi ïa kata ka ding. Hadien kata ka la leit phai pat sha ka ïing uta u tymmen bad ka la ong, shish phi ma ka la lip noh phi. Ngan leit tbeh biang mo. Uta u tymmen u la dem la ka khut thri ha kyrpong ïing bad u la kren ïa khut artat kumne, khie leit tbeh haduh ban da ïoh ïa ka ding jong pha. Ka tham ka la shu dem leh kumta shi kumta haduh ba jan lut kata ka doh baroh shi tyngir. Ka tnga jong uta u tymmen ka la wan donkam aiu re shapoh kata ka ïing bad ka la lap ngong ïa kata ka tham hamar ba ka dang kynjoh re re ïa kata ka doh. Pha leh aïu hangne khun ka myntuh, la ong kata ka tymmen. Peit kpa peit, kane ka tham myntuh ka la dep rong lut ïa ka doh baroh shi tyngir. Uta u tymmen u tang shu ïohsngew ïa kata ka jingpyrta ka lok jong u, u la bret khlad bad thri bad wait tari bad u la mareh khum khum shapoh ïing. U tang shu poi u la ong, ani ani, haduh kat kane khun ka myntuh. u da kem de artat ïa kata ka tham ha ka kti jong u. Kata ka lymbiet ynda ka la ïohi ba ka lok jong ka kam poi shuh ha kata ka jaka ba ki la ïakut, ka la sheptieng ïoh ba ka la jia kaba sniew aïu re ïa ka, kumta ka la her lain lain shapoh ïing ban wad ïa ka. Ka tham haba ka la ïohi ïa la ka jong ka lok, ka la pyrta nangta napoh ba kham uta u tymmen kumne, "Rap lem lok lymbiet, kin sa shet ïa nga ha une u dek." Uta u tymmen u tang shu ïohsngew ïa kata u la ong, "Pha ruh khun ka myntuh pha la ïasylla lang bad kane ka shukor. Shim mynkmie, shim da kato ka wait, bam ïa ka." Kane ka tymmen ruh ka la shim ñiad ïa kata ka wait kaba nep har har, bad ka la sdang ban kalain sawdong sawdong ïa kata ka ïing. Ka pam bhat shi bhat, hynrei ka shu pam kai tang ïa ka suiñ namar kam lah dei satia ïa kata ka lymbiet. Katba ka nang lait kumta, kata ka nang shitrhem kata ka pam lymbiet, haduh ba la hap lut ki khiew ki pliang, haduh ba la win sa ka khrung khrung ka khreng khreng suda ha kata ka kamra. Ynda ka la syep ka la sar bha phak, bad hamar ba ka dang thnam kata ka um, ka lymbiet ka la thap stet lain lain shane bad shatai kum ka lilieh, bad ka la her shajan uta u tymmen, bad kata ka tymmen ruh ka la beh khum khum hi shata, bad kata lain artat ïa kata ka wait. Uta u tymmen de u la ong, "Kawang bad bhut bad bhat sa mynkmie, kawang beit." Hynrei khlem poi pyrkhat, shu mam pynban na u budlum jong u da kata hi kajuh ka wait ba kata ka tymmen ka la talain ïa kata ka lymbiet, bad une u tymmen u la kyllon kram ha madan, bad u la ïap ha shen. Ka lymbiet bad ka tham ki la lait im nangta khlem kano kano ka jingmynsaw, bad shi lynter lynti ki la rkhie pakoh ïa uta u tymmen, namar ka bainong ka ap ïa u, ïa kaba u la leh buit tuh ïa ki, pynban ka wan ngat hi ha lade. Kane ka jingïathuhkhana ka la poi sha kaba kut, khublei shihajar nguh.